Usenrang hi borobor ka jai berujung hi bon ubusida. Dade daladi labam to la ibang. Mut reban le. Klemut reban le kaman sim. Tang bala pen ibang palat kaman sim kam kwa andre ketiga poi. Li abit mau na syadam, li abit mau na jingsong. Kani borokot kadi ka akor le jum ka kenthei hi. Ka kenthei borobor balik pen i kumne ngang am perkhat tip baka tieng yuk kadu tengah ni, ka tieng yuk amdan ba ibang ya kani balik sai pen i hadu kana ni syadam le ni ka jingsong. Di teng-teng kai phong ka slak ka pen i khnang teng-teng da pen i ni sakmat le dal akar serkat untuk suat be nu jing bam ban pen i bang ye senrang. Tengang ong be kani ka jingle ate ka de ka jingle bom dei. Tang ba bobon ki kan the kani ka juk menta ti kin ong i ngau ba trong bang kran khamrai. Tang ba kidale hiru kata. Dang ngang asyong dukan to ngape stasiliang kay jet jan skanhan tang ba karaya ngu kum to uni ujung bam jongka pada ujung bam chandrang jongka pat ni ulami be telon sakmat nomor beli kay phong to petulun bataj be to bala long thikum ka to ka bala ataj bela stress be nadu jing bam nadu lubong nadu khowa nadu sadem stress lot nadu sadong. Ti ngang kum perkhat in kumia. Balei hakajuk man siwa mo. Ki kan thai kim ju pen i tang ba ki yo yo tengah wa sumar hok bari hok eka. Menta pedeh kan ni ka juk pen i balei ki bon ki kan thai bekit kun rei. Namar kan ni baro khoj em kade ka jingle jum ka kan thai kam de ka jingle jung rong ba. Urang ba hi haba pi pen i kum tu pen i bang kum tu. Perkhat bi tang ban yo e kata ka dor chisngi la ne ka jing bam chisngi.